Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Petroleum Dealers Association Meghalaya henne ka singi kalapan long ya ka jing kendo obat kinong thok kubor hasilong press club na ka bantaban Pynshai pat ba ya ka jing kalarong ko phenang Petrol bat jing sha kano ba Khleh bat ka kumbala lap hakini kita yo balalen leng ba ka jing pau hakirin san social media ba pher Nakalyang President ka Petroleum Dealers Association uba Kennedy si Keriam habakren syakilat pathay kubor ula ong ha ka bayadai bat ka jing sya keno badan ki petrol pump ki bakle ya ka petrol bat diesel kumta nakalyang ka association kilawan syakman ban Pynshai halor kani banadu urempang arhajar arpoar ka sorkar India lengba ka Ministry of Petroleum kalasdang ban Khleh 10% ki ethanol hapo ka petrol Kila Pynshai ru bagane ke ethanol kadai ka baju pendan kam hagi babun jat ki Jingkylla bat ka batan ya ko kumta la pendan kam ru ya kane ha ka petrol kumta na kalyang ka association kapan pauru badan kam ban Pynshai syaki pat ba leng baki awareness program syaki nong pendan kam bat nong thit petrol ba ka petrol menta ba ka sarkar ka pha kadai ka bakle ethanol ka badan bat ka ni dang subhai phiboro kipat ba ki ba pet ya kini khubor ka bana kalyang jong ka association midon ban panpa ha ka bade bat ka jingsha kno badon ki petrol pump ki ba Khleh ya ka petrol bat ya ka diesel kumba philai i ki news item philai i ki social media wala ki got khubor ki lami tingi na kalyang ka association ikwa ban Pynshai khindia ta bidi bat kini How benai February mentausenam ka Sarkar India lengba ka Ministry of Petroleum kala introduce ya ka ka substance ka bagi khot ka ethanol ka kini ka ethanol kani ka ethanol ka dei ka balashna na ki jinthum kum na upai na uriu hadam na ki jimtang jong ki jinthum ki bla ferment kum ferment ni ka kya daga ba adi ki jis buat ki ingredients but ki penmi ya kene ke ethanols ti kene ke ethanols kadika chemical compound ki khadika ka organic chemical compound ka bolong colorless ka bom don rong ka ba madding flammables but hakane ke ethanol ya kene ke ethanol ki jukle ru ha ka ba ki penon kam mansna ya ka kya ti hau banai ba a untausnam ka Sarkar India kalau introduce 10% ka ethanol ha ka petrol te lada ka we ka oil tanker ka kit ka 1000 liter ka petrol kamut kumba ka arspa liter ka dei ka ethanol but kani ka ethanol 0.5% naka ka dei ka kani ka ethanol ka observe moisture temperament ki kamut ka tan ya ka naka haw naka air ti ha kani ka ethanol ka don 5.5% ka Tila da ka kali ka ba ka petrol pump ka bakit sipo kali ha ka sibnai ka nongla kumno rupo liter ka kan don ha kata ka tanki jong ka petrol pump ha po ka underground tank ka bangi khot ka bangi store ka storage tank ka bangi khot tu ka nang rupo liter ka manu belai kini ka kanang kio ba ka absorb ya ka moisture ka mot ka tani ka makahi ka Khleh lang bat ka don ha kini ka ethanol Kila don bijing tha anak kalian jong ka Ministry of Petroleum sepangki kali bagi kali jong ki tangki jong ki dei belong ki bokhot kem dei ban lara khendiat ka ka don mix bat ka ni ka petrol ka bala Khleh ethanol kamot ka ka nang bon ha ka tu ka tang tikini ki berkhot ki ba ka Sarkar India ka introduce ka bana kalian jong ni nilai persya ka tu ka por national wide nilai persya dari India bro ka ki Dealers Association nilai persya sepang ka ni ka jing introduce ka ethanol Tendai nomor kani kadai ke percaya bro kawai ke lapan don kam kum sekiri ki bala kam ki kum ka Amerika Germany England France ba kiwi ru ki pendon kam ya kani ethanol sekiri ki bala kam ki le do 4% ru ki pendon kam bat kadon ka jingong ba na ka 10% ki la ban pen ki su ka 1% dan dia ka 4% kani ethanol ka kata hado kata te ka ai ke jingmentoi ka bayo na kani ke ethanol balai ka sarkar ka pendon kam ya kani Kani ki ethanol ka boning kong e ka jumon toy ka long ba ka penduna ya ka todam
nakadaw jong ka pollution nakatadam kali ko fi kali menta ki laya ki barat stage 6 BS6 ikhat haka bakatadam kala duna ki kali diesel ki pedon kambat ke urea kenang bakatu kali kan numi tadam syu tementa ki pedon kam ya kani ethanol namar bakani tolong smokeless kata ka pedon kom bertabar ka dor jengka ka syong dor tang komba andriu pusan tengka siliter kan bakador jengko pniang kadai kendai pusan tengka siliter di kamot kecil pihak kadai laipo tengka terlaipo tengka nak kasih liter ke company ke yok nam dah kawai ke petrol pom ke dia silak liter sibnai kamot laipo lah di kat ni teli ki petrol pom hari India kamot deki kror ke sorka ke yok nam nang ni kata kadai ke baan buat ke balai nama yakini lah sina nak jengthong kamot pi kamot pai uriu hadam nak jentang jo jengthong kanang pensulur susu ikinong rap bakin rap kambon ke production jo ki kan kambon ka sarkar ne ki oil company ki thiet ki ni jungthong te kamot ki increase ka production ki ruspa ki norem kata ka dik advantage hari ka disadvantage pat kalong ba kani ki ethanol ka bala Khleh lang ba petrol namar ka don lada ka underground tank ka don lada ka tangki jong ka kali ka don Khleh lang ba kani petrol kanang bun ko ba kini ki mi ki problem ki bun ka jela jong fi ka dik jela ka ba jurslap do kata kini ki underground tank ki bodon hapok khando ki bla ne ki snem don ki bashko snem don ki bakhasan snem don ki barko snem kum tatater nakapor sa kapor ngiju kan khoi bat nakapor sa kapor ngiju fit thmai ya kata ka manhole ka bangi khot kani ka manhole kani ka thliu ka bahe ha ha ka bakidon ka suction pump ban tan ko phniang ban lek shaki machine ban the phniang te ka tu ka manhole ka don hang tu ka gasket teknik kasket nomor kadai ke juri dah slam ka shred bat nang turo kala bendren ke kendat support tangki dan tak kata ko tangki kala bandon bat ke petrol kadai ke substance ke chemical ka bolong dekha ba kari juga sejala juni khamtam polur kadai ke basir te ka jenha badon ha ki tangki ba kani ke jenha ka drip bat ka Rong support tank tak ke bangi nak ki dealers jong ki petrol pump mile kolong bangi tan ya kata ko nak por ban penting kena baka underground tank jengi ka khoi tandai lada kata ka petrol ka bala wan rengkat baka ethanol ka don kala Khleh lang baka la phile kat bale ri kandoni yang ni entai tiga panen kom kalong ba niha pan ai ka awareness ya ki consumer baki customer ka jengi baka petrol menta baka sarkar ka pha ka dei ka Khleh ethanol ka badon bat ka kata ka de ke we bata phile haman ka we pa ka we ka petrol pump hapo ki machine ki bangi the upniang kadon ko ke sticker ko batho 10% ethanol blended kamot baka petrol ka bala Khleh lang bat 10% ke ethanol di kata ka dei ke ben kaleng jongi ke bangi kwa Pynshai sigi pat ba ha ka bidei bat kene ke ethanol ti ko malai I kini ki sigi ki don ki petrol pump ki bala shakta kum ko ke petrol pump po nong spul ka bala shakta ke jingkno ba ki Khleh manu ban Khleh ya ke petrol nada ka petrol pump ka petrol ki jonga na Khleh ngangan the upniang nang nupat ya kili lejo ke jeru apolat ko we ka barat petroleum RO ka bala syak no ba Khleh bakini ki jana ka por sa ka por khamtam menta ka polyur bat khamtam da ka jingdon jong ka 10% ka ethanol hapo ka petrol te nagalang jungi ki nagalang jong ka association ikwa Pynshai si pat ba bagi pat ba ki belum aware ya kene bakani kamde ka bangile mangi kene ka bawan hi na company ba ka petrol kadon bat 10% ke ethanol ka bade ka substance ka ba observe ya ka moisture ya ka nomor kadon ke terminal ka ba ngi ngili lut umpnya te kini ke terminal Q1 ki tanker kini ka oil tanker ngimla bantip hadu ka no ki khoi ngateng ngisim de ke oil tanker ju transporter don ki petrol pump ki bom don ki tanker la jom ngisim de ki transporter tanker te kini ki transporter tanker hadu ka no kilom safe ngimtip teng ba ya por baslap le se na ka tanker ro kala berung ko mo po ka tanker dalam poin pom jungi kerung pada hero pom jungi ru apa ka akan underground train jungi di berbor hilap lu kumlung ipun khoi ya ka sisian system normally sisian system dan dai ka jintan no ya ko ka syong ka kum ka level of water contains in the underground tanks kata ka ding ka jing check jungi ya ka jing don apa ki bangi mengi ki underground tank kani kamdi bungi ni le ladani smokwa ni smomon ni don pot ni hap le kadon ka register jong baru ki oil company ki badon petrol pump ya ketu ka register pihak pendak man kasni
ka stock, ka seal, ka water dip. Water level ke badan apa ka underground tank kaning ngap dap mandas ni. Nang tu ki company ki representative jong ki company ki officials ki have ki one check ki pani kini ki register. Everything must be up to date. Himla ban menta RTO akan mi opor ngimla ban kita ki ni hap update baik one unong balik jong menta singimpat. Tam menta singi nak lempat di opor. That can be pardonable. Mau kila ban excuse ya kata. Ndai banong ko bang nin tremle mencis ni kata bang la ban long. Ti kani tadi nakaliang ke company ru kata kalau compulsory bangin maintain ya kani ka water dip record. Ti nang tu lada ka kiu ka hiar lada kala kiu palat nomor ki pom suction pom jungi ki ba tan ko penyang ban ai ki kali kim ju kundu sedu setrai. Ban lat na kani ka ban lat na ka tan ya kani ka Te lada ka water dip company bakal abon tan ko ni le ban say no. Tapi orang kedai bendan yang ke body, ke oil company itself is already a body, kapan insure ya kan ni kan. Jadi check ya water level, apa ki one inspection katu kalau compulsory ben, stock maintenance, ka seal, kan nadong impet ya kan ni ka water level balik impat ben, kata bah idang ongi presiden lagi minta dulu bah nyipom Hima. Menundan menuhi try petrol pump kiban Khleh nama kan poisa kawe batang kawe lada yo itai profit kendiat ru kecing Vietnam kendai besar kaiba te nyimkwa ban le kita ki bat ban persya ya ka policy jong ka central government ka Ministry of Petroleum da ka ba Khleh ya kan ka ethanol ka motor spirit ka petrol ngimla ban ngimdei ru ban persya nomor ba we should all be concerned with environment. It is a global problem. The Prime Minister jungi Perdana Rong Narendra Modi ru haka World Environment Day haka speech jong ru da ka Jingkylla jing sarong la declare ba kalau along successful kata ka Khleh 10% ethanol ha baro ki haki petrol jong baro ki company and this product has been passed on to the customers. Te kata kedautan sakawai ba kumbala de Pynshai mentan dadadan tang kendiat tangki jong ka kali ne ka bike ne ka scooter jong piru nang tu kalaban kan nang buon ka do da ka ba pite kan ni ka petrol te soba once in a while ting soba check e ka tangki jong pi yo don nama haki bike kalaban rung mentaki por slap kalaban rung ni flip shopi laban rung hakapor ba pisat yaki motorcycle yaki kali jong pi kalaban rung ko kandarung ko jadi te pat sa ka petrol pump menundan hi ban klieng ban penkut yaki tangki yung man balik te panyang te once in a while smo bahaya check te ban ya lajut kini ban laj mi kini ki ngaro hadian bala penmi ke High Court bulan buram jong ka Meghalaya jungi kala penmi ke hukum ban nakalian jong sarkar kala penprikam ke hukum bagi kali ki bapalat ya kesempatan kimna banyak yang ba ke Yam Bridge di ke oil tanker ke load jong ka 2 KL ma khat 1000 liter kendriu syaka ki kali kamdon wat sipoton kamdon tak khandai ton tang telaga kali ke bakhia riu ton kalau kumno ke bah khan riu khan nyu ton do ke Jingkylla jong ka dia ha kita ki por ni ki kali ni ha banya na Yam ni ha banya so umroi na moreng keneng kiu seseorang kham wan seselong nang tangi selek keleng teleng jaka kakta bah ya ki try petrol pump bat kakta bah ya kale kawan nama ka consumption of fuel kala nang khambon kata ka dewe bon bagi ke te ki kali jo ki transporter li bon kim tre ban wan nama company ka siu bai tangkat itu bai ban siu te ki ha ban penbek biang ya ka dor kamur ka bai le kawan te hendrai mentah hadian kala penmi di da ka bai ka hukum bah po arkuton kila ban banyak te po arkuton ka kali oil tanker kam kata nama ka kali oil tanker maximum na ka don ru kan don khan riu ton tila da ki arpo tayar te ka try kila ban tos khat pra khat khandai ton tama kan long hi hapo arkuton namar ba pnyang ka kham sting
banyak ke silita ke penian ada kita dah kilo kan 6 kilo kamne kum kamsting ko penian ada kali petrol ada kali diesel ada kali kum penian sekarang tidak kata-kata ke oil tanker hi kam exceed ya ke permissible weight ban minta kimia chuda ke petrol te kata begini andre hadu mentai ngatrai we can confidently say ba kini kali kita ditang aka experimental stage apo India te so far so good bidang yo ay menteri sen ya walaupun percaya bro kau itu mentah kedalam research how effective kini kali electricity trekam nomor kebenaran kau kalau gitu kira ke bateri ke bateri katno ke lifespan jang ke bateri kerja ke bateri ke yapno kumnu Khleh kau kebenaran kau kata ke baar lada ke kali jeng pi kalau petrol hirung kano petrol pom ke badon ke bapi ya nanti 3 minit lada bentai petrol selama 3 minit lada ada pi charge katno Pynshai kan khati ke por ke jompi ti bun ke bakila sim perkawai ke long ba in case of accident tada ke kali ke balon petrol ke kit ke accident ke tank ke don sedian bun ke lai tada ke kali ke balon ke bateri ke ya ki bun ke explosion ke mi ti kita ngel research muta ki start berpera ke partai kita ngel muta hadu kanu kalau efektif ke nika electric car hot ni i berkata kalau khamta me tangki light vehicles ki heavy vehicles ngatrai assist ki public transport to ki bus kini kita ndai ban ki truck kini kita ngam try nomor ki jingya ki de ki spa pat ki 1000 kilometer ki ya te charging point hang no kan don ka battery hang no kan don bon ki disadvantage ki badon te kombo ong i vice president jeni let us cross the bridge when we comes te ndai kombo lok do lagi ta ke petrol kin yo tan la kin no la ban la kata tadani ha ban tan ye kata man kata yo katno ka loss na bilang jengiru ndai ngim complain ye kata iku apa ke service ke babian quality and quantity nginum compromise ke quality but the quantity ban ai ke customer ke jengi esteem customer ke bawan ke pom jengi ngile apa ke service ke babian ngimah dot ikini ke jengi ya ke bangim la ban like na kata ka government of India ka introduce ke ethanol dan rei ke bangila ban le kalong tang ban tano ya ke tok kat adu menta datang kata ke solution ke bangi itu but solve ya ke problem ngim don ke wepa yo ese ki por ki manawan nombor ka start jong sayang se gila ban pemi ban like no ya kata tika adu mentam dah kata ka dei bai te ha ka to ko pom di tang tu re jan barok ki pom petrol pom ni la bu ya ni ka signboard ka baong information ya ki customer mo man ai ka kanja guidelines ban bertib ki customer hang ne lo ong ba as per government of India directive, petrol now contain 10% ethanol as an environment-friendly initiative. Motorists are advised to exercise care so that water does not come in contact with petrol. This may happen during routine car washing or during rain. Small amount of water is enough to attract ethanol in petrol and separate in a distinct layer. This settles down at the bottom of the car or bike tank. It will make vehicle difficult to start or give jerks while driving. We petrol dealers are taking extreme care in this regard, and the same is advised for our motoring public. Water found in the tank of the customer vehicle is his responsibility. Customer may check quality of petrol from the nozzle or the retail outlet, but we will be unable to guarantee after the vehicle leaves the petrol pump. Kani ka information brochure ka bangi wa haman lagi petrol pump mo baki paiba kintip jumbaro ki company HP IOC but PPC te habayde bat kani ka petrol pump ko pagal men spu kalami akini ki social media akini khniat ni ba kaladon ga Jingkylla mo te wala ki try kila compensate mo ya kaba kamsim day ka fall yung kitray mo kadi na Jingkylla yung kamariang kuma suong kila compensate kataro kinang permihi ban ay garong perception sa ba mo tenre nakaliang jud ni Pynshai ba hakto ka petrol pump nong spug nila di kumba 1000 sanspa liter haki ars ni thoding bat ni sejai bat ni Sunday mo tenre ka ba lungo kalong ba na pedeng kata ka 1000 sanspa liter bala di ka petrol tang santeli ki kali ki bon complain ha ka ju ka por ba kidon ka jek ba kimla maniat
Isu nak ki miss ki engine nak daw baka Khleh ka Petrol. Dia hadin kata kita try ki compensate no itu ka bailut berok bai dei ka jinglut kata ka ba Khleh ka Petrol ba ka bisa. Dia ka ba ngimut banong nak ocean kalong ba nakaliang ni nila persyang ni pero khat ki dilar kila persyang la ka jong ka buit ke bor ban persyang ban pengkut kita. Bada kebayade buat kini kanong spung ke petrol pump dang menagani benai suar manwan keliur benai Februari dak pengkut baru kut kita. Badla de pek ruba ka kamde bandam. Tenrei ngimtip nak ka daw ba kata ka kadan mo. Te kumala patay ba kini ni mene presiden ngatrai kalasay ha ba kajing dan juga kalong ba kadehi na kani ka produk mo te khamtam ba kani me khalia kani ke jaka ka ba slap jor mo te kalong ka babaka kin ban ong ba idilar Khleh mo te tangi ko ba sa namar ba ngi kung idilari kung ni ko ay ba bande ka produk ban dia ka produk la jong pa ba nakabakut ko suba mo paling ba kani ka khubor ka bangi ai manta kan long kum ka jing pentir kani ka awareness ya ki customer ki jungi ya ki consumer ki jungi ba ka ke bala jia kamdei ka ba na kalian jong ki dealer Khleh khna andre ka de ka ke ba gila le batai phi na ka daw jong ka jing Khleh 4% ka ethanol hapo ka petrol kata ka de ka we de na ka daw ni ai leng ba ju phi ki ya jing pentir chi pa ba subha simi ki de jing pentir ba ba phi de ban long extra careful ban pikir bha khamtami ki kali ki joki ha ki por yur maka jala jungi gede ke ba jurslam baka kala bandrong ki kali ki joki nang no khamtam por basai ru kala bandrong bala da tukho sobat kene ka petrol ka bala don ethanol lai kanang at susu ya ka ina ta kada kala ban bi ke jingje ki ba susi ti kabli shibo ni pi ba khamtam